Ki pulit ke jela ki lalap dinia ke kenhun runar jong ki nong Bangladesh ki badon keti haki kam pendrung tu ki ba pensnai ki kot ki slabi an bat ki bank account thok na kebenta ki nong Bangladesh hak lenggari India. Keni ke jing khandra kala sedang nadu ka khat sau tarik rempang Hajar Al-Husan hadian baki pulit ki layo ki jing tep ki batikna halor ke jing don jong ka kenhun ki suba nong Bangladesh ki ba wan kiu na Guwahati sya ke nong ba Shillong. Habashim mardor ya ki sinjam ki pulit kila penyeng ya ke jaka talasi hanong po hakaba kila yo ban bat no ya sangut ki suba nong Bangladesh kata sangut ki rangba bat iwe ikna. Watla hak beningkong kini ki briu kila penshisha lingba ki adhar bat pankat Henry hak jing tok kir bnia la syam ya ki jing shisha baki ni ki briu ki de ki nong Bangladesh ki balawan rung bean sha India la kumba arbnai aa da ka jing arab jong ka kenhun ka badon kti hakikam penrung tu. Kini ki briu kila lej ru syadu sya Mumbai ban wat kam wat jam bat menta kila wan pai da ka jing tmu ban lej pai biang sya Bangladesh. Kini ki briu kila pla ba kila yo ikikot kisla ban peni baki de ki nong India kata nadu ke adhar bat pankan lingba u Sheikh Muhammad Mujib ubasyong basa haki benta jong kathan seuri ha Mumbai. La keno ba Mujib udei uba hakmat ubadon kti ban penbiang ikikot kisla bashushna thok na ke benta ki nong Bangladesh bat uba penkre ru ya ki briu ban yalam ya ki nong Bangladesh lingba ki jaka khaput syaki sorba kumsha Mumbai Ahmedabad bat syaki wipat ki jaka. Ha ke jing tokit lalap syushu iki kambaman ha Mumbai balayalam da u Nusrat Kazi bat u Jabir Yunus Sheikh ki baju pendon kamba kelai ki kot kisla basyu thok ban pli bank account ha ka kerteng jong kini ki nong Bangladesh. Ya kini ki account hadian la pendon kam na ke benta ban shimram bat cybercrime kentup ke jing ditu syaki briu ki wapenya ya ki cybercrime ban kamai pisa da ki kam thok kam syukor. Hadin kini ke jing labdin ka kenhun Special Investigation Team SIT na Meghalaya balayalam da u Assistant Superintendent of Police u Ashu Pant hapo ke jing betin lenti jong u SP ka Ribhoy u Vivekanand Singh Rathor kalahyar sya Mumbai ban penlong ya ke jing twet ya ki briu ki bedon keti. Kani ka kenhun ka balayo ya ke jing arab na u Commissioner of Police ka Navi Mumbai u Milen Bharambe bat ka kenhun pulit ka Mumbai kila penlong ya ke jing kendra ka bane shitayo ha keleng ka Navi Mumbai bat South Bombay. Ha kani ka jing kendra ki pulit kila yo ban kiamno ya u Nusrat Kazi bat u Jabir Yunus Sheikh na Kopar Khairanit Ulwe kat ba u Sheikh Muhammad Mujib layo kiam na Rafi Ahmed Kidwai Mark South Mumbai. Ha kini ke jing kendra layo ru ban kurup no ikikot kisla bashushna thok ki kor digital bat ki tiar bepenan kam bat shnai ki ID thok. Ya kini ki briu ki bala syak kiam lawan lam no sya Meghalaya lingba ke jing pan jing bet na ke benta ban penlong syushu ya ke jing tok kit ke babnia. Haba penpau ba kini ke jing ja ke de ke jing pengendit benriu halor ki kam syong shngai hapo kari USP kari bhoi ulaong. Kani ke jingja kam de Satya ka basyu jaran khat Henry ka de ka kam baman ka bala penkre janai na ke bentaban penrung tu yaki briu na po Bangladesh ban shna thok yaki kot kisla bat ban le yaki kam syukor pisa ki ban ktajur ya ke jingsngan jong kari. Namar ki jaka khaput ki balai lan bat ka Bangladesh khamtam ha ki jelakum ka Meghalaya bat ka kenrum kenram san perthe ha Bangladesh ka jings ir na ki kam wan rung tu kalanang jur. Nalor kata urathor ula ongru ba ka jing seiso jong kini ke jing kendra ka penpau ya ke jing trilang ke bapura ha pedeng ki bor pulit ka Meghalaya bat ki pulit ka Mumbai ya ka bala pentre kam hapo ke jing alam jong u CP ka Navi Mumbai u Milen Bharambe bat u SP ka Ribhoy.